Na Rympei U ka channel ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Uwei urang ba ulatip kyrteng kumuba Carlos Tron na kasnong umar kasnong kabadan hari bhai setngi ulaja bat klem wan pai shu shayeng mentala sansngi kata hadin ba ulaja nadu kamit kharwi tarik mentau banai haki benta kasurok pa national highway Riu bat kabaha papo kasnong umran nyang bernai katkum kajing etho daki bahayeng jong utei urang ba loong bahaka tegasngi shwa bo unja ulalej ban bo ika kurim ba armet jong u shaganish das hospital hanong ba shilong kabadai hakat wei tarik bat ubalami nakatika hospital hakapor janmit henrei haba umyo kalishu nagari khana ulofon choba yongmin makri sketrishnong jong ka umar manwan shaw ya una shilong shushu laong ru baute sketrishnong ba umlap ula phalit shaw no daki parlok jong u barakapor ba wan phai la don rangkat ka kia kurim lembat ki parlok laong ba anda ladan haki benta kashnong umran yang bernai kata hakapor prabaji ai menmit hakapor barang yat ka kali utei urang ba ula phasang e ka kali ka ba usong ta ka ba ong ba kwa banleit shabar henrei haba kitei ki badan haka kali kila upslem uklemon phai shu bat haba kila hiar na kali banleit wat yu kim lap din shu ba shanu udan bat ka bala pelngo hingan ka bala penlong ye kitei ki ba shong hakali bakin leit pentip no shaki pulit ka umsning police station habai de katika jingja orang ba nakasnong umar ki paidbah nakatika snong kilami paidbah banleit wat yu te orang ba henrei hadu menta kim bat labdin satya basanu udan ki bahayeng kila karpat balaladan manu ki bayo i yu te orang ba bakin smau pa ban pentip shaki pulit badan marjan